Halo kulay, yapi way, this is Sian. Pirang yapi siya kaneka Amen Faithful and True Channel. Ubah sisya pat ubah ne, polong Jisu siya kaneka retreat san minute man kasing sajay. Mata kasingi sa kawipat ka jing mat jing puson jong kaneka retreat san minute. Pat kane ka topik kadai kirip ko gilong kiba pendam yalade hakamon ke jong play. Ingin sedangnya kini ka retreat jengi san menit tapi doai hak keteng kepa pedukun pada mesim bakui amen. Ingin penterjari ladi but ingin saya skor ya kini ka ketin ka jungblay na ka gospel kat kum Matius long keba san kat kendai bi. Jar ubah kongu ya ka ain bat ubah hikai ban lek kumju ulong ubah krau ha ka hima ublay. Jar ubah kongu ya ka ain bat ubah hikai ban lek kumju ulong ubah krau ha ka hima beneng. Dengan duai go try to yarap inga ban long ubah pendem benrit bangan la berabor ban lek ya kamon bakhuit jongme. Tu kijing pusan. Kabalang ka ai buram ya u Joseph bakhui dabun ki jingjer kerteng. Uno ya da ya kabalang salonsar, the protector of the universal church. Uno ya rap hatmir ki jing yap. Uno ya rap jong ki jing im mensim interior life. Uno ya da jong ki mystery ding. Uno ya da jong ki nong trei. Ubreu ubahok. Uriukuj ubah jar-jar, utengah jong kemaria thei soti, bat kum ta terter. Kerkum ki gospel, u Joseph ulalong ubah penak kti ha ki kam shna jing shna, bat ubah hiar pateng na os im David, bat ulong ubah kud jingmut ban yaine ha ka jutang ba ublay ulayate bat ki kpa temen jong u. Matius iway dekat kandriu la thok kumne u Jacob ulalong kpa jong u Joseph utenga jong ke Maria na ka balakha u Jisu ya u balakot u Chris ngisem ha gospel kat kum u Matius ya ka jing thu ya ka jing long khulung jong u Jisu ba une u Joseph ula singau lengkum jing mut na ka jing tip da gijing pun jong ke Maria itai khulung ibom syam lalong na u berkum tahu Joseph ulamut ban pelait no ya ka jar-jar na dekat dekat kendai Matius iway dekat kendai Henry layatu ha u ha ka jing pos new ba un sim tengah ya ka Maria ban penlong ya uta ukun kum la ujong bat kum ta ulah kelalong ukpating jong u Jisu. Nisya mikini gijin thok na gospel ku Matius long kebakatra long kebanikong katra hadu arpo. Haba u angel ulayatu ya kampala ba ublay ulale haka Maria. Kumtahi ulah kela ya gijing temu ban le gijong u. Kane kalong karkom trei jong ke jinget. Pat karkom ba kiri khui ki jubab ya ke jingkot jong ublay. Wei ba kila priang ya ka saindur jong ublay ya ke jing im jong ki. Kilong ki pas ngaurit bat ki bom ya ki kelalong ru ki ba ka partei kam yo i ya ki. Ka jinget balong kum ka jong ki knarit haublay. Ka ai bor ya ki. Ban syaiskor ya kejing kento jong umen sim bakoi bat nangta marmar kile ya kata keba kile yos ngau na utrai u Joseph bakoi ulalong kata kanuksa kejing long koi jong u Joseph in the holiness of Joseph kasyong ha kejing ko ngu bat kejing aine ha kejing ptha jong blay
Bat ban im ya ka jing im balakot ya u. Balong kum ukpa jong Jisu bat ukurim jong ke Maria. Ta ka jing i bat ka jing minot sibun. Hai ka jing tho ngim yo sngau bau Joseph Ukren wat si kentin. Lajar kata ka jing im jong u ka hikai kumno ban pendam milade syakamon jong blay. Lengba ka jing jarjar bat ka jing sngaurit jong u. Uladon benta haka saindur jeng pen im ke jong blay yangi ngila banyo i yau Joseph ha ke jeng pendap ya kaba u Jisu laong jar uba kongu ya ka ai bat uba hikai ban le kumju unlong uba krau haka hima beneng nges ngomene Matius san dukat kat kendai bi ha ka jeng im jong Joseph ka jeng long ba pendam jong u hakamon ka jong blay ka ketik da shisha yangi ka jeng keli ban puson kumno ngin itu ya kamon jong blay bat ban im ya ka ha ka jeng im jongi dengan pan bor na utrai ko trai to penlong yanga uba ngaurit bat ubah kongu. Ngan penkut da ke jing ong jongka Teresa jongka Avila bakut. Teresa bakut jongka Avila kal ong kumne. Wat sya ba ke kan pentut ya pi. Wat sya ya ke bahkan penting ya pi. Barok ke kin sajano ublay jukela ka jing ya sya ka penyo ya ki barok uta ubadon ya ublay duna ruem tang ublay marway kalabiang ngai kini jing ong jongka Teresa jongka Avila kan jarap ru ya pi itu ngin long kiba kongo pat kiba ngaurit kum u Joseph kenang bangin dubla ban pidiang ya kamon jong blay ban pendep ya ka saindur ke jong u ha ka jing im ka jongi to Joseph unyarap ingi iwei pa iwei ha kerteng kupa pedukun pamen sem bakut amen king sekendu biang sai sin pat pila bentit ya kiduki medal ki pangasat ong berbor kene video bal adab kiduki tiar kuit pila ban klik kene ke link ke don hang tu tips sa tit de kitu pa pila ban penon kam tu sekendu biang ha ka sisa jan ban wan